Khublei phi baroh sa shisien pat ka miet u suk u kmen. Namar ba la ngi la ïatrei baroh shi sngi, te mynta ngan ai noh da iwei i dialogue joking mo. Shuwa ba ngan phai sha ka ktien jong U Blei khnang ba ngin dup ïa peit mat noh. Te election to aaya, ban gaya to drama. Main role to mama, aaya hu main bhanja. Don't worry, be happy, Jon jar to Khasi. Te mynta te ngan ong ïa phi, haba ngi leh ngi kam ruh ngim sngewthuh. Drama te nangne shakhmat la sdang shuh shuh. Jynjar mano, jynjar uba jynjar jynjar. Suk mano, suk uba nang suk nang suk. Te uba pyrkhat to un ïa pyrkhat hi. Te da kren i Bah Deng te sa ong ba i la nok. Te mynta ka jingpule mynta ka miet ka dei na ka kitab Hawar, na ka lynnong ba 22. Te ka dei ka aiñ jong u bahalor tam, to ngin sngew pyrkhat, ngin puson da lade hi ïa kaei kaba ngan pule na ka kitab Hawar. Ka kitab Hawar na ka lynnong ba 22. Kane ka dei kaba ngi hap ban pyrkhat ha la ka mynsiem la jong. Ngi hap ban sngewthuh ha la ka mynsiem la jong. Ngi hap ban pynshong nongrim ha la ka mynsiem la jong. Namar kaei kaei baroh kaba ngi kum ki briew ngi kren ha ka jingmut jingpyrkhat la jong, ngi sngew ba ngi la biang eh. Hynrei nang bun ki jingduna. Te haba ngi duna, ngi hap phai shano? Tang ha utei kein ngi hap phai, tang ha U Blei ngi hap phai. Te ki jingduna baroh u la tip hi ma u kumno ba un pynbiang na ka bynta jong ngi. Te mynta ngan pule noh na ka kitab Hawar, ka lynnong ba 22. Ka nam babha ka kham kor ïa ka spah ka phew, bad ka jingïoh burom, bad ka jingïoh burom ïa ka rupa ne ka ksiar. Uba riewspah bad uba duk ki ïadon lang hajuh. Dei U Trai uba la thaw ïa ki baroh. U riewsian u ïohi ka jingma bad u rieh ïa lade. Hynrei kiba bieit ki ïaid la ka ïaid bad ki jynjar artat. Ka bainong jong ka jingsngewrit, ka bainong jong ka jingsngewrit bad ka jingtieng burom ïa U Trai U Blei ki long ka spah, ka burom bad ka jingim. Ki shiah bad ki jingriam ki don ha ka lynti u riew kynriang, uba sumar ïa lade u pynjngai na ki. Pynsan pynrangbah ïa u khynnah rit kumno u dei ban ïaid. Te ynda u la rangbah un ym leh da kumwei. Uba riewbha u leh kynrad ïa uba kyrduh, bad uba shim ram u long mraw ha uba ai ram. Uba bet ïa ka jingleh bymhok un sa ngat kordit, bad u dieng sympat ka jingingkhong jong u un bijai ei. U briew uba sbun un ïoh jingkyrkhu, namar ba u ai kpu lem ïa uba duk. Beh krad ïa u riew kynshlei bad ka jingïakajia ruh kan wai. Te yn lait artat na ka jingïakajia ïabeiñ. Uba ïeit ïa ka jingkhuid ka dohnud bad uba nang kren sbun ka ktien un ïoh ïalong lok bad u syiem. Ki khmat U Trai ki peit ïeit ïa uba hok, hynrei u kyndat ïa u bym bat ktien. U jaituh u ong, don u sing shabar, ngan shah pynïap ha surok. Ka shyntur jong ka thei ïaid ka long ka kharai bajylliew. U briew ïa uba U Trai u bitar un sa liat ha ka. Ka jingbieit ka shong tynrai ha ka dohnud u khynnah rit, hynrei u dieng ka wut ban ai jingsneng un sa kynther ïa u na ka, un sa kynther ïa ka na u. Uba banbeiñ ïa uba duk u pynriewspah ïa u. Uba ai ha uba riewspah u pynduk ïa u. Kane ka ktien U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Kaei kaba ngi dei ban pyrkhat ban puson. Namar ïa ka jingshah ïalam bakla kaba naduh ba sdang ngi tip tang ïa kaba kut, ka long kaba ma bha. Kane kam dei kaei kaei ruh kaba kim tip. Hynrei ka dei kaba ki thmu khnang, kaba don kaei kaei ka jingpyrkhat barieh ha ka jingtip jong ki briew kiba leh ïa kata. Hynrei ngan ong ïa phi ba ka jaitbynriew Khasi nangne shakhmat kan sa nang ïar bad kan sa nang phuh nang phieng. Hynrei ïa kito kiba don ka jingthmu basniew ban pynïapait ïapra ïa ki ïing ki sem, ban pynïapait ïapra ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jingthok jingshukor jong ki, kin ym lah shuh. U Blei u la dep tip lut. Kin sa nang paw ha la ki sngi. Dei na kata ka daw ba ïa kiei kiei baroh kiba ki kin lehkai, to ap ïa ka ïa ba U Blei Trai Kynrad hi un sa leh ïa kata. Te na kata ka daw ngi dei tang ki briew, ngi hap phai sha U Blei da la ka dohnud jong ngi hi. Bad ngi hap ban puson ïa kaei kaba ka aiñ jong u Bahalor Tam ka batai ïa ngi ban im. Te kumno ba ngin ïaid ha ka lynti kaba dei ne kaba lait, ka jingpyrkhat briew na lade kam long kaba shongnia. Hynrei kaba ngam jylliew ïa ka aiñ jong u Bahalor Tam, kata ka dei kaba shongnia. Ngi long tang ki khynnah rit, ngi long tang ki khyllung, ngi dei tang kum ki rabot ba im ha kane ka pyrthei. Ngim tip ïa kaei kaei ruh. Hynrei tang u Bahalor Tam uba la thaw ïa ngi ki briew, uba la mynta ïa ngi, u tip kham bha ïa kata. Te ban ïa pyntieng para briew kam long kaba bha. Namar U Blei Trai Kynrad u tip kham bha ïa ki jingmut, ïa ki kyndong barieh jong ka mynsiem jong u briew baroh u tip lut. Te ngi u briew ngi im ha pyrthei, ka shong hok ïa ngi tang ba ngin ainguh aidem ïa U Blei. Ym dei da kumwei pat ban mane thala ïa kita ki blei thaw, ki blei khyndew, ïa ki blei kiba hangne ha pyrthei, ïa ki aiñ dustur thaw briew, kim don jingmut ei ei. Ka aiñ jong u Bahalor Tam ka dei ka aiñ kaba pynim ïa ka mynsiem bad ïa ka doh. Ngi dei ban ngam jylliew halor kiei kiei kiba la thoh ha ka. Te kaei kaba U Blei Trai Kynrad hi u kren ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, nga ïathuh lem, nga ïasam lem ïa phi. Namar nga tieng ïa U Blei, U Kpa jong nga uba ha bneng, ban ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Kam don jingmut ïa nga ba ngan pyrkhat ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Dei na kata ka daw ngi im ha pyrthei katba u ai sngewbha U Blei. Ym dei da kaba kwah lalot bad pynsngewsih ïa kiwei. Ka suk ba ngin hun ha la i jingïoh katba ngi ïoh ei, ban ïa ba ngi kwah rhah ïa ka jong kiwei. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh.